ai ngoi utrai kani ko por bolong unong put imu changa chang pi Jesus Christ uba yai ple kalat kalenti khamtam e akum kini kiski ko manta ye ke bangin nang ya snow but ye ke bangin nang ye yo shu ye kita jik pitsha he bidei bargan ka jingkai jang ka kte no utrai ai ko blame ba chang pi ba e ko cha sko ni ka kte ni ka jang utrai karmen bo utrai un kor kuno e pi kani ko por dagini ki kintin ki ba em bat ki ba klan bat ki ba dan bor ki chung hai ni ka por pakai ka selbat gam tai ni teng biang sa sisi ni ka jingkai ka bana ka jinglong ka jingem hi ka jong us em Jehoshaphat haga ni ka kenti ba menta pat ngin ya kata ya kata ka jingjok thma ka jong us em Jehoshaphat ya kini ki nong shun ki jong u ki bolong ken ki nong Moab bat ki nong Ammon ni ka bangi i na ka kitab ar chronicle kul nong ka ba ar pho ka khat ka ba ningkong hadu ka khat ka ba lai pho kendiat kum ka jing pentip shapang jong ka ne ya kane ka jingja jong kane ka jingyele thama jong uni us em Jehoshaphat ya kine ki nong Moab bat kum jo ikinam Ammon chimla bo record ki wei pat ki jing tho ki bam dai ki thup jong ka Bible lane mi kten parang ki extra biblical sources but what are ka Bible ru pinchim ba tang unong tho chronicle ba bo ya ka jingbo record habi dei bat kane ka thama ka jong ni Jehoshaphat hagani ka thmala ong ba kini kinong Moab bat kinong Ammon bat katu kat ni kinong Ammon kilawan ye ka bani hiar yale ya ka Juda kinong Moab bat kinong Ammon larangi trace ka history kide ki jat ben rio ki belawan hiar pateng na ubrio bagarteng ulat ubalai shongkha balai ki khon ki jong u ka baning kong na ka khon ka baning kong layo yau khôn yau bala ai kerteng Moab but na ka khôn ka baar pa la yau khôn shenrang ye ka bala ai kerteng u ben amni ya ka ba ulalong uta ukpa jong kinang Ammon ya ka ni phini i la phi ple kitab Genesis kong nang ka bukhat khandai ka ba laipo hadu laipo pra ka tu ye phi ba phin puli khnang ye ka ni khnang ba phin smotho ya ka history komno ki ni ki judgment reu kimi ki nang Moab kidai gibadan yala ka jong ka jaka ka puta sha ka phang jong ka mingi jong ka wa Jordan barus e jong ka Moab ha ka ni ka po ula bandai kat ko mojing batai jikat tu ni ki start Bible ula bandai u breu bagateng misha but na ki jing tho bala shu sta how mau ni yong kita ki stone inscription ya tho ba ula yang yele persya ya ka Israel ha ji po jong ji shar ka jong kane ru kadang kajing pensisya na ars in bulung balai dekat ke basan ya kata kajing ele persya jung ya ki Israel nang Ammon kide pat kidai kita ki badan ya kata kajaka sa jaka shong gajong ki shaka phang mingi jong wa Jordan hi han roisha kata ka phang ga basati jong ga gilit bat ka was phang ga basati jong ga shinong jogi nang Moab kini ki judgment reo Ammon pat kini ki judgment reo ki ba runar ha ka jinglong ten rai ki jong ki but kini ki brero ki ba barabor ki laju embia ka bakin yale persya ta bangi phai she ka tu ka contain ka bangi shem ha ka khat ka banin kong jong ka ar chronicle nong ba ar pho ka bala tho ka tu kat ne ki nong Ammon kani ka contain ka dan ka ta ka jing bam sha jong kani ka jing kran kat kong ka NIV Bible ka tho ba ki de kita ki Miwanites ne yimi ong kten khasi ki Miunem kine ki judgment rio kat kong jing batai jing ki start Bible kila bende ha kani kurkom kila bende ki nong Arab ki bade na ka nong ba Miunem lane kila bende ki nong shong shnong jong ka Palestine na ka nong ba maon ka badon sa ka phang mingi ka basate jong ka Engedi lani kila bende kita kinong Edom namala ong baki day ki basa akilum sel ang ipet na kadakot ka ba shipo ar chronicle nang ba arpo nangi kila bende kita ki jat ben rio ki basa sa kapang basyate jong ka kapo jong kari Egypt kani ka kanhon shipai jong kini kinong shon ki jong Jehoshaphat laong ba
kila long ki pat ben reu ubakrau lani kila kerhai bar kini kila wan ya ka bakin yale na shatdu jong kaduriau mulu lani kaduriau bayak lani kat kum ka jing tho jaken iv kadega chaka ka puta jong ki nong edom bar kini kila wan yak ban poi hadu kata ka shnong ye ka bala khot ka hasason tamar ka balong kan hagashnong engedi dan ki bakam bakani ka shnong hasasan tamar kala dan mentah ka shnong yo bakala khot kerteng pat da ka el hasasa ka badan hapdeng jong ka engedi bat komju bat ka Bethlehem menar kani ka shnong kalong kum ka jaka aphiral ni ka kut jong ka kanhun sipai jong ka hima juda ni ka Israel bat ka dairu kata ka jaka jong ka jinya khai ka pateng lening mi ong ka commercial territory ni commercial place kadai ka weru na ki jaka baki nongshon ki jumlin ya ka bakin shimkum kalenti ban ya ka ban yele thma persha ya ki bre ki basa sa silang lum ki belong hi ki Israel sa silang lum jong ka sapni namar kimla ya ka banyo I ya kata ka jingwan ka jongki namar ka jingka jika jong kita ki lum namar kata khambun ki jet da kalenti ya ka ban let nyele persha ya kita giba sa kaliang sapni jong kani Palestine haba u nong wan ra kruo jong usim Josaphat ula aikten sepang kata ka jingwan jong ta upat perten ubabon long ba ka jing septing ka bakrau kalangat ta kalakem jong usim but mardor hino usim ula IT ledi ka ban what you try Parum tang katan re ula aru ya taka hukum sim. Syakipat rakyat ke jong u ya ka bakin lechimut ya ka bakin duai bar ha ka jiko por ya ka bakin syak jingit. Bar kane ka jing duai jong ka jing syak jingit kam dei syuk tang ka jing shimbenta jong ki balarang ba ki balasan henre ka bala shimbenta ru wat ki hep ki beret kumjo. Ari ni pulien na ka khat ka ba khat lai jok nang ka ba arpho kan ye tho ye ka ne ka jing shisha. Ha kata ka jing duai jong ka jing syak jingit long ba kilayawan sya kata ka temple ka balalong hakmat jong ka pelau ka ba thamai katu kat ni syapang jong ka ni kentien ka pelau ka ba thamai katung ka Oxford Annotated Bible ka ong ba kani ka pelau ka thamai ka thau ye kata ka jaka ka ba thamai ka badang lashna ha ka temple ha ki sngi jong u nong tho Chronicle lani kelam de ka po jong Ezra namar ki ong bo Ezra di nong tho ya ka kitab Chronicle kat ba ka Jewish Study Bible pat ka ong bakala bandai ka plau ka balai ka balate kham hadin habut namar Salman utai ki artli ki plau lese ka ne ka batai kham hadin habut nang ta kat kum ka jing tho jong ubanes pat ha ka commentary ka jong u wong ba ha ka po jong Solomon ka temple ka dan artli ki plau henre haden ba u asa ulala ya ka ban wandur thumal ne ulala ya ka ban remodel ya kata ka jaka ka bala remodel la pentu wandur thumal la khotken kata ka plau ka ba thumai tingim tiptika ka plau ka ba thumai ka thau ya ka henre la ka no pat ka dai ka jaka ka badan ha ka temple hi ha kata ka plau ba thumai u Josaphat la duai ya sa cha u yawe hapdeng jong kita ki pat rakyat ki jong u ka jing duai ka ba ula duai ka deru kata ka jing duai ka bala penwandur na kita ki jing shisha jong u menberem ha ka ba ha ki kinten ba Ukraine ka pinket mau syapang jong Solomon ka pinket mau syapang jong David syapang jong Joshua bat kamjuru syapang jong u Abraham ba ula pendan kamru i kita ki jing Shem jong kita ki patemen jong ki Israel baro ban penihap ban kita ka juk lene ka por ka jong u katum ka jing batai ka jong uni ushekri jong prai ha ka study Bible ka Vedic study Bible ka jong ubalong uni ujuan mak otho wan ra ya ka jing batai ba ha ka jing duai jong usim Josaphat upiang ya kini kin real tuli ka jing shisha ka baningkong ka jing dan bor ka jong blame ni God sovereignty mi khat ki ban real ka ba ar ka jutang jong blame ni God's covenant ka khat ki ban yo but
kabalai ka jingta ringkat jong blay ne God's present ne kat ka ba prar ka khandai ni shem ye kata nang ta ka ba sao ka jingbha jong blay God goodness ka bangi shem ka kat ka ba shipo nang ta ka ba san ka nong kanti u blay ne ka God's possession ka bangi shem ka kat ka ba kat way wat ka ba kat do pat ka de ka jingshan ya ne ka trust ka ba tuli ba pura how blay ka bangi shem ka kat ka ba kat ar Marilah dewai uni usim Josaphat ublay ula jibab no kloilan hang tu hi lingba jong uni u prophet u bagerteng u Jehasil uni prophet Jehasil udai na gajat ka khung jong u lebi bad udai uru uta ubreu berakhir pateng na ki khon senrang jong ubreu bagerteng u asap udai uta un praise and worship leader ninglam ta udai unang yalam ya ka kunhun ruai hakapor ka jong usim David Utau i kat tu kat ni ki jirwai sam ki balabu record ka ketien ka jong utrai. Kani dia kata ka khubor ka utrai ula ai ling ba jong ni prophet Jehasil cha Josaphat bat sikipat rayot paro. What shifting lane what kau ek namar uni upat ba bakrau. Namar kathma kamlong ka jong pi henrei ka jong ublay. Lasai tu pinlet hier banyale yaki hakmi ki wan nakathipsis But pinshem yaki ha kabakut kathem hashwa ka klau Jeruel pindan kam banyele hagane kathma to bobet yelade to yangtik but kmi ya ka jikpin himutrai but pi ko Judah but Jerusalem what shifting lamne khawet to khelet lashai banyele yaki namaru trai ulong lem but pi kabanyi na khat ka ba khat san ha khat ka ba khat nyo Kani ka tipses Barobor laju penyaha bat kasenong menta ka bagi ai kerteng ka wadi ha sasa ka bajengai kumba kendai mer na ka mii ka ba shathi jong kani ka senong ka bala ai kerteng ka tekoa nang ta kani ka riklau ni ka ba khamba shibun e bagin ong ka rishap Jeruel Kani pat kadai kabaran sa kapang jong kasinong tekwahi kabalong ru kata kasinong kabadai kata kajaka kabalong banhiar sa taki rithor jong kasinong engidi. Kani kabalong ru kum kalenti na kathem jong kata kaduriaw bayap ni kaduriaw muluk ni kadatsi balet sa Jerusalem hagir kipor kiba menshua. Lomadin bakila yasngo ye kini kinten ke bala keren daw ni u prophet jong ublay then no to lupa jong ublay ki pat raya ringkat haga jinglam jong u Josaphat kila mane you try da ki jingrwa jong ka jingro jong ka jinget haga jinglam jong ki libi kira snow tikna pura hiru Haki kular ke jong blay banjot ye katma shwa ye kabakin let ye kabanyale ya kata katma jongki kane ka jing snow tikna jongki kala pelong yus in Josaphat bahaka sngi ka babut ula pha ya kabanya ashwa ye ki nong ruai ban ye kabu pha ye kabanya ashwa ye ki sipai ke bakit sai jongkari upha ashwa ye kabanya penban Ikinong ruai, kiban ruai ro ika kerteng jong utrai, kiban kentil ika kerteng jong utrai. Namar ka jingjok ka wakila yo syaw bagi patlet ika menilek thma. Kindiat. Kani ka jing ruai ro yu blay, barabor hai diki por musa ki jumang kerpang hadien jong ka jingjok ya ka jingelek thma hanre ha kani ka jingja ka perdet bak labak. Namar blay ki ruai ro hashwa ya ga bakin let ya kabanyale ya kathma kani ka de ka ba u apostle Paul on ka jinyat ka bada ka jinyat da ka jinyo ka jinyat ka bada ka jinyat akikular iba shisha jung blay ki balong ki ba shisha bat ki ba amen on wi apostle Paul ha ka jing tho jung shi kinong koren Haba kilas dang ye bikin ruai kita kajing ruai juga jingero yo boleh lang mau try ula bo kita ki nong atap leni kita ki ba ambush me kita parang tersyai kita ki nong shon jong ki Israel ki balong ki pat pertan sipai ki babon kane kata kador kadar ka mangilam ong kathma ka bakhut leni ka holy war haga ba u yawe
ulong tekan ta unong jele persya ye kita kibele persya ye kon Israel kadau yawe ulong ta unong ele persya namar hagani ka jingja long ba ula pen klumar ya kita ki nongsun hadu ba kilai penya pramaki hadu ba mdan weiru ba em ong ka tin trong prai kane kar komle ka chung play kam dei tang ka bola le ha ka ka por jo ka jisin sha ju em Jehoshaphat an re ha ki snem ki sngi ki por ba le nok la jule teng ling ba jong u nong bishar bu ka teng u Gideon dan ki ba ong nene ki restart bible dan ki ong ba kan ne kala mende kata ka jingle jong ki angel ki ba ublay ulap ha ya ki ke ba kin lumar ya ka ba ken ya penyap paramaki lah baki pat ba jong ka juda kilayawan nene ki ta ki sipai jong ka juda aga jingalam jong em ba jingalam jong ka ta ka kan hon ruai nakmat kilawan che kata ka kut up hira kata ka riklau ne ka rishap jong ka Jeruel long baki la shampen ban ni kita ki macap berkila tia lengkrang hamadan nomor berkila yapdot long kom ta kila le kom kila sham khat ye kita ki tiar kita ne ke bing ka jinglu te ka bakar hai ka bala sham hadu lai sni ban lum ban lang kita ki jinglu te baro na ki nong shon ki bawat mu ye ka ban le persya ya ka juda ka por wa ka sni ka basabat kilawannya ke menyelum lang ha kata ka them la ke ba khot kerteng ka beraka kani ka kerteng beraka kamut ka jingker khu lene ka jingero kilawan chini ka them banleyu ban kirku ban yaro ya utrai ubal ai ka jingjop yaki haba kim shin nalet ka menyele ka thamaru nyem tip tikna bha minta sha ka phang ka ba kumnu kani ka sinong beraka ka dan mental kani ka them redan ki start Bible ki ong ba ka ne ka jaka kala ba ka bandan mentah ka snong ka bagi khat ka wadi berikut ka badan ha pedeng jong ka tekwa bat ka snong en gedi lama anda kila dep ban ai ta ka jingkur khu ka jong ka jingkur khu so try ka them beraka long ba kila le ban phai no shala snong da ka jingkemen ka bakrau bat haringkat ba kita ki jingtem ki jingput bat ka jingrisa ka bamla ongsho haga ktin kasila tho ba kila pendan kam le ki nevel le di tara bat kita ki ronsing hanre ka basnu de e le sekan nya hap ske de ele dangi translate de la ktin pareng ka translate pareng ka hap alaya ka jaka jang ka nevel bat ka di tara habe ka phang ka ronsing kidan kerhai ki ronsing lane ki turoi ki baki Israel ki baki jupunan kam ha ki por menhendai hare ki ronsing ki baki pendan kam hagani ka por kide ki jat turai ni ki jat ronsing kiba jupudan kam ha ka le nyam ka le rukom lane kiba ki jupudan kam ha ba ki sipai ki put ya ka bikin ai signal ne ka bikin khot ya ki breo telong ba ka ringkat bat kata ka jingtem ka jingput ringkat bat kata ka jingkemen ka bakrau bat ka jing sngo hun jrut kila ya akalenti shalaying lese la jabangi I kan long chisha kata ka ek ba itnat bat lese ka ba umpat juja kot lese ka jingi ba da pat pertan ubabun kin ya ka bakin jero kin ai ka jingi ro utrai ka bakrao hadu ka ta number ka jinjop ka jongki ya ka ma lingba ka jingi le utrai long ma ba ki wei pat ki chat tin ri kle smo sha phang jong ka ta ka jingjop thma ka jong kini ki khon Israel kini ki no Moab ki no Ammon klem dai le thma long ka kalawalam ka ta ka jishapting ka langat ken ha kita beri memarjan hadu bekim nocho ye ke bekin yang ye ke le persya ya Jehoshaphat bat ye ka Juda ru kumjo kane ka jishapting jong kini ki wei pat ki jat menriu ya ka Juda ha ta ka por ka along thik kum ka tu ka jishapting jong kita ki jat menriu ya ke Israel men ba ki lamino pat na ke Egypt hari ka poram ta tingnya phai pat kan sha ka lesson na ne sha ke jingi kai na ta junga ba ti pidan lai peli ki lesson ki bang kwa i ke bang ne sam ha ka por ke bang ta oi dar shibun ki lesson ke bang ila ke bang shim ila ban draw out na ka ne ka jinga thu khana ne ne ka jingja jong ka jingla thma jong us em Jehoshaphat han rai ki nik lai peli ki bang aso kya i ke bang sam dem sha pi ka ban kong
lesson ka maning kong kalong. Habawan ka jing shakting. IT la de man wat you try. Kadai ka jing long briu ka jongi. Ban shakting habawan ja ka ka basniu ka jing im ka jongi. Kala bandai kanu ka basniu bakawan. What ya ki bariu play barok ru kadan ni ka jiwan kum ka ni ka jing shakting habawan ja kadono ka basni kum balong hiu sem Joseph udah usem bariu play ru kata hara hapleng jong ka jing ru play ka jong uru udang shakting habawi i ya udah 4 perton ubabon uba usngu to ba umdan bore ka ba nyele persya akan mausa menba kani ka COVID-19 ani ka klam ka yo i ka ban wan yu ka jat ning kong ani ka jela ka jang ni baro ni songs ni ting ni smith tang ki bre ki bamnget how kres what ki banget ru ki shapting ha ka ba ki shakri jang turai ka la bon kam ha kita ki por ki ngar ma di wena pleng kita ngina ban phone ngina ban slot ngina ban duai na ka phone dan ki por haba ngasngap iki news haba ngisngap iki ni ki kubor listening ba jong ki YouTube ling ba ki kot kubor ni pek saudang sakun ni kawan ru kata ka jing penting ji besir ji besmet ha ka jing em wat ka jing ka jangar kum jing ong bangam kawan kum kata and right de ha kum kata ka por ken kapapin hap ben keli ya kajing keli kum no pi respond ya kata kajing shapting kawan banyale aga jing ko jang pi kum no ni le kan ha ka por bagawan kajing shapting ujau syafat ha ka por bagawan kajing shapting ula IT la de berwat you try kanikan kadai ke ba makwa e pi ru pin le wat you try bagawan kajing shapting kajing IT ki jong pi ban wat you try ha ka po ba shapting ana pi kan wan ra ya ta kajing palai men sim ha pedeng jong kajing shapting kan wan ra ya ta ya kata kajing suk ka bom dan telit balak ban batai kajing suk kan ka ba ubleu ai ka ba dan manu balak ya ka ban pin small tho jana pang hadukat no kata kajing suk ka ba ubleu ai ka ba palat diam ya kajing shampang Amar kata haba pishap ting. Wat lani IT yala de ban wat you try. Lesson ka baar kada kene. Haba wan ki jing haga jing Nget haki kular you try. Kanang ba on pen scam ya pe. Ni baro ni Hapadeng jeng ka jing tham tam lay lingba jong kane ka jinya lenti jong kane ka klam ha kane ka jilla jong ka nang keu ka nang mi kisni ka kamai ka ji kambiang ni kedu jing kata nang ta ka jing ka mi kedu kolong ha kale seli tadaru kamlong sngancho nang ta ka jing ka mi kedu kolong ba ha ka ya ka yemru ni la sha perking ho ka jing sha perking ka de nang ta ka jing ba jong ni hi nang ta ki kimi ki kepala ong baki shamjik ya betek lakam ben persongkop iki kun ko ha ki kisni ki menta nang ta ki nong tre jong kokot ka khia long baki sapet mak dong la i kumba ka dei ka sang ayu tang namar ba ki tre ya pet ben kimi nang ta ki di bri bapang ki basitom nauni kunyang jingpang ka sarkar jela ka jingi long ka tre sitom bat met bat sngi ki nangalam snong ngalam thau ki tre sitom bat met bat sngi haringkat bat ki jiksak tung tho ak ba live po jat rukom ni pet ki comments ki bangi i ki to ki news ki ba plat ni ba YouTube wow ki live po jat rukom ki comments ki ai haringkat ba ki jiksak tung tho ki tre sitom tre ni ha ka jingi menta keleng saudang ka pertai betang mengihani ke celami kidu keleng saudang ka pertai la keto wer de kejinge sudah long take kumbala ker kita kinong shun yau jo syafat pat ya kahima ke jengo saudang la ket pelun iki harai de hakum kata kapor ngiru ngide benjet jika bangin pertubut ke ba jo syafat bat kahima juda ka la long kelas ngap
Ika ktin ke jong try. Kila sngap iki jing kular ke jong try. Bat kila yo jing job ru. Nama ki la smos kan triang haki kular ke jong try. Kila nget hai taki kular. Kibala wan ling ba jong prophet Jehasil. Magat katanga ketu ye pe bat ngapen slur kum jo. Ba pen shem ye ka ktin ke jong try. Shem ye ka Bible. Pulih ki kular ki jong try ki babon. Hawan ki jing e. Bar nget scam. Ba pi pulih. Ba pi pulih da ka jing e. On pen scam sho ye piket. Ladawan ki nu ki jing pen kyang ha ka jing im jong pi. Ladan ki wan ki nu ki jing ten dong ha ka jing im jong pi. Om dan menu bala par pen ki pat ye pi. Pen yo ya ka jing ya ning ba jong ka jing jop. Ke balong kan kahima juda aga bo si cha Josephat. Ka lesson ke balai pat kalong. Kale. Hashua perhatian jong gatma jing yaro yu try. Sakani ko pada de jing long priu ke jengi bangi ngin ai ke jing yaro ke jing ayu su try. Ha ka jing em ke jengi de hadin bangi la yok mat ya ke jing kerku le ni ngila yok mat ya ta ka jing job ha ka ta ka jing le thama ka ba ke jam sim jengi. Borsin ni klet ye ke bangin ai ke ta ka jing ro yu try hashua bangin le ye ke banyale ye ke ye ka thama. Kamnyar ngin shem de kamnyar ngin shem. Ba bon ki bangai hau kuris. Kila yaro shwa yu try shwa bekin le ye ke banyale ye ka thama. Bukan jangan saya. Ni nanti ni dan akan ikatma COVID-19. Umtah akan ikatma COVID-19. Lagi wei pergi ikatma lagi bukan jangan saya kita nyele agak jingnya. Hari kat umur. Kita jet show yang menyerok you try kembali le usim Josephat. Namar kita ngit skema aku kula jum try. Namar kata tu ipi. Hashua perhatian jet ye kaban yaro utral la kalau shawat le le ekatma hadin plawan ekatma pla yo jing job ru yaro ye ke kerteng ke jong utral namar kata nget aki jing kular ke jong utral ban jet ru ye kaban yaro shibham yo utral langin pat sim la yo ye ke jing job ye katma ka jing im ke jongi namar la philong pertubut ye ke bapin ai ke jingro utra shwa kani ngai pikir ka act of faith kadai ka jingle jong ka jinget ke ba u Josephat ulale da ka jinget ke mawa ke jong ko kom no hebro nong ba khatwe ka ban rio play shem jing snow pa la dam dan ka jinget klem ka jinget nyam la ban pisu ha yo play la da pinget ha uplay but haki kular ke jong play like scam ba pinjit ha ka banyaro itra shwa banyare kathma ba hadin ru dalawan na kathma kumbale kini ki koni swal raja wa plapnun kami ni ki light ni ki jing ka ka jing im ka jong pi nganget ba ki jing ki ba pi ka du menta ken belong ken kita ki jing tem Lani ki music ke bakamen ya ka lasai jo ka jingim jompe. Om tangi ka jingim jompe ni ka slan ni kendo. Andre shadow ki ba pa juga. Amen. Adwai ni ko ka jompe. Try long bla kar kui ke kerteng jompe ka ni ka por but hai. Ka ni ka klimat ke ba minta bingi ya snow. Shapang jong ka ni ka jinglong ka jingim ka jong uni us em Josephat ubalalet ik bi le thma ya ki nong moab bat ki nong aman ha ka jingalam ka jong me try ni yo ek lesson ba ka por bagi shapten ni atwa bi ngin jet ye ka bangin IT le de ban watch wa me yarap ki nong pek ki nong view ni ka video ki bagi pertobot ya ka ek ba Josephat ulale rukum jo ingo try ngat wild play ya ga ba ma making ko try bi minang yai pin scam shosho yaki haki kular ki bashisha ki jome kanang ye ka bakia blebi kin yo ik bin ai ka jingero ye me ashwa jong kata ka jingele thma ne hadin bukilawan ru na ka jingjop ye ka thma ke tham tam ye ni ka thma ka ba minta tura ka ni ya ning ba ka belong ka thma jong ka jingele ye ni COVID-19 but
Kano tam le kathma ka bakrani bakraw tam galong kathma ken ka ba jamsen ka bangingim la ban ye ka ba persangkat bala yang tujai no yang ina me ngatwaya ka kerteng jong chisu ka ba menyerap ini ki mensem ye ka ba kin man that ye ka ba shana ban pet ban wa ikmat chme hakum kini kisni ki ba khado in go pa ha tum chisu ngatwai ngapa amen insai kendo pa ha ko pat kapor long bala kerkoi kerteng jong Jesus Christ, dari mata, pasti paham cikut. Amen.